ki khubor ki babnya ka Presiden kari ka Droupadi Murmu kala penbena ba ka jingtei ka bingkil ya kari kan peni ya ka jingklan ha ka bor jong ki samla ka bor ha ki kenthei ki nong rep bat ki long yeng badung ha ba pen pau ha ka jingyalang jong baro artli yeng pene ka ki kalau ong ba ka India kala la ban pendek ya ki bun ki jingtei Hapoh kari ha ki ni ki ship host nem balala ya ka ba ki pat ba ki layai ap khmi lenti ka Presiden kala penpau ru ba ka jingtei ya ka Ram Temple ka baha Ayodhya ka de ka jing angno jong ki pat ba nado ki spas nem bat menta kalawan urlong kala kentop ru ya ki kendon jong ka artikel laispa nyopho na Jammu and Kashmir ka balakhang persya ya ka triple talak bat yaki wei ki bala shimkhia da ka sarkar hakine ki shiphouse nem ya ka Dorbar Mang Tyngka ka Bashipor on sawanra da ka menteri ketenat pla Tyngka lashai ka sgi Hapoh kari आर्टिकल 370 हटाने को लेकर शंकाएं थी आज वो इतिहास हो चुकी है। इसी संसद ने 3 तलाक के विरुद्ध कड़ा कानून बनाया है। इसी संसद ने हमारे पड़ोसी देशों से आए पीड़ित अल्पसंख्यकों को नागरिक देने वाला कानून बनाया।